Shubor nakaslem jong unongsan hima. Shibanta ban penmi pisaban siu tu lob ikino hikai ka Mauro Secondary School Maulai Mauro kalapenlong ya food festival kam variety sales ha Maulai Mauro ha ka ba menteri ka sarkar jela uba elhek ulawan ban shibanta lang ha ba kerana ka sngi na kaliang uba hek ula ai ka jinga ro ikani ka school ka bal shim ka sin jam ban penmi pisa na kamta ban keshan ya ka school bat ban siu tu lob ya kino hikai ula ya ro ru ka jinglong biang por jong ki khna bar kinong penyat dak ba ong bagani ka de ka benta ka ba khrau bha ha jing im jongi ki brio ula gantu ki ban tre shitam ban pen pha shu shu e ka pulia ka puthi namar kani ka ju menta ka don kam ya ka jing nang jing sta ka ba kham snu tana shu shu ka long bagani ka sngi uba el hek ula pen bana ba ka school Mauro Secondary School Maulai Mauro kanyo e ka jing rap ka ba lai pho hajar tingka man ka snem na ka yeng ka sem jong u compare lum de shu unomi khmat ru Hendai kani ka pisa kan poibet sya school man ka snem bat kan sedang nadu usnem arjar arpusan ha kani ka sngi ladan lang ru usiem ka hima meliam upa iem ainam manik siem kinong yalam shnong ki pai ba nong shong shnong bat ki khna pulie jong kani ka school daga batip ri utip blai ublai ru I bat open crow ya kata nalor ba nakaliang jong ke school kila pediang subha ya pi ban ni pediang subha ru sa sisien pat ya iba elhek ibalong iba para marjan marpa jongi ngim sngo su I namar ba hakapor bangi dang irit ngidang yakna iju penle badminton hang tipo club na try kan mau kata mangi iju elek kai namar kadai kawe na ki tournament ki ba songship ba to kapor bad ngidang irit mengkanaru ngisngu tonat ba ban lipet kai tiana kadau ka club bad mauro kadai ke baya jan ba du kata ki kena samla na po club nang tei ban namuro apa dadan kanu ka jingile boleh thong ni se ya combine lang ngan chusim no kusa ku chaudhry na thrai phila ban ken mau bola khla no na thrai te ni ju ya le kai lang na do ke por mon shu na ta kadau nyim slong ban sulong nang we shu bai phi te ak tu sngi bangi lait ban ya kendu ya phi na shua ba kadon ka jingkhot ka meeting nang ta kini kisau tu lagi sinong nilai keren na ipan pau bidi ka school te kini ka digasngi ke ba ni khot nomor ba ngan suang ya phi ba 100% na kinong song snon la ni kinong one school tai po school jongi kidai ki bana sa ka ta thai na ka liang jong ka constituency jong phi bat kalong ke ba na ka liang jong phi phi don bantalang ban ngi kalong ke bas ngutanat sibun te khoblai sibun ya phi kilong kita ki ba kloy ban I'm sim wat lang ranga shem ha ki jing zanjar ni ki kloy ban I'm sim nga haba ngapai pat syakari shot jangka lawai ki kena school kata ke nong hikai ki ba ki janga ngamla khalam da pen paw hang ne hakhamat jong phi baro ek jing sakhi ke jonga ek kambara ba jong ki nong hikai jong ka ni ka school jongi nadu ka jing testa jong ki banwan sa school na ka benta ki kena school hadu ka jing hikai benya ben pa ben ban pen small thu kom nei ka topic ka ba hikai kalam dapat silang kamat yanu ru hari kilong kita ki nong hikai ki ba kom ta mla suban ban klet iki ru si jing am ru kan mau bet iki te
Kiyo nakaway kakardan sa kawipan nga try kilami sibon kita ki keluar nakari bagajat bendrio la kardan lani ka school so sarong wala ngalong I Shakri Baret akaway na kay school pag nga akaway ka school banga hikay po si Mary's LP School lam crash long kadai baro kadai ka blessing jong blay ang tade ime ipa ka jingdway jing ime ipa kinong hikay kiba ay museum ba ki paralok para jar ba iya ay museum skat day ya kinong penyat jong ni ka school bat kham tam bade da ka jing keluit museum ka jong pi kinong song shnong ke bala pelong ni ka school bakam yai kiu hadu kat ni tinga ai ruka jing khuble ya ki tu ki kena school ki pas people mane ki ba ga jing rwai ga bas mutanan nang tai ki tu ki kena school jong ni ka school ki bla ai ga jing shat baru ya ka jing rwai ga ban penpu penpien ya ga ni ka program ka ba menta ka sngi le ka men baru bandan ka ni ka food fest nang ka menta ka penmi fun ni ka ni ka school ti kumba pitip hiba hakapor song school kalong ka kapor ka ba sutanat tam ha jingim jungi gibriyo ka ka ba pensusi alang tang hakapor exam ni try bubuni na padang jong PCRu kapor exam teng kum mangaya ladi nga set pulikot be last moment takadawan nang kan mausa apo manang le master degree ru idon iwe bahiyang jungai oi ngalanu pidon exam ngong la sai oi nga pem pem puli tip su ma lai tho ka lai tho kat bami ha ka jingmut ka jing perkhat jonga tamawala ka taru nga pa yeldi nga pat nga testa pat ngan song ngam jukam nga song kelas ngam jukam pep pat kum kalong ki po nehu ki pan attendance 75% bet man ka semester te ngal di pat bun sin hi nga khampalat ya katai ka attendance te kalong bos ngontan long da ka jing testa ban pinchong kelas ru ka kalong ka ba por exam ru ka kampen suk hi phi ki khanna kumbaga yel sham yeladi kata ka de ka ba sutanat badru ba kat banang ya ki sngi ki por ma bun sin hi ki por khana school ngim chupai perkhat ya ki benta ke barang kaban wan lam mingi hak ka jingim jongi ki ba man lang kasngi mo ngim poi perkhat bangin long ban kumanga ngaya ladi nga ngampoi perkhat bangan shimi gani kerdan ke ba ngan shim mentama namar kumba namar kila don na yeng jongi ru ki bala long sim tang hakita ke po ngam jupai perkhat bat nga labun ngot ki bala long siem haying jongi tamba ngala katas nem kasian ka bandang kwang bangarung nga de kapor banga simti kani kam siem daki live host nem e men swang ampot jurung ampot juyu kejat hiru ampo yeng siem po mau khar kade host nem arajar kharpra banga sedang ban yu kejat nang ta ter ka kam kaya lamhi batru ban nagbenta ban penyaj khaman tina kaliang jonga kani ro agi balai don bentale magani ka program ka jongpi ai bagani ka school jongpi kan nang yai kiu na ka we ka por sa ka we pat tang ni kenti ni ba khandiat jonga kubli sibon kubli si jarwo than ya ga por ga kwa ban ong ta skete na kete ne ngi i mane ba bon ba gini ki talented alumni ki talented students ba ngi tang ki kan thai sudah tegi ko aban yu bagi senang ru kita ni talents ban pedi lagi jong ki sap ki form tegi nget bagi senang ru ki mi jekmat bagi nyo bentalang ban pedi lang lagi jong ki sap ki form ban kintiu om tang ha ki jinang je start dari ban kintiu ru haga sap ka form ka mama pi don tegi bering kong hi nga ko aban ong yu pi ban ai khublei sibon ke bakal pa ka jing khublei amar ba Pibu yang ini khatwe biji, shwa khatwe biji pelalong ready road barok program. Ngalapoi shwa ka khatwe biji, ipaim lapoi shwa khatwe biji san minute,
but bangi iba pi pilong very disciplined. Ka pani hang ne ka ba ma pi respect choi la dia. Apa pi respect choi la dia, ti pi respect yang iru ka ba ma pi pikot. Kata kadi ban IFP, congratulations. It's too good to tell you. Balong ba kadi ka discipline ka baik ka pani ka ba kadi ka school ka snong kalong very well organized. Kidon ka tuga self organized, self awareness. Kitip ila dia kumno ban le ikam ke jam ke jongki. The self awareness and self organization. Ki organize ila dia ke jim ke jongki ke man lagaski. Ba ki ki kam ke jam ki long ke yat be yat reti. Kadi ka nuksa ba padi pi kamta ba ki kena school ke jongi. Ki kena school ke jongi kanungot na pi ba pi jo practice ya self awareness. Ba pi tip chwa ya dia. Pi dia kadi kena school kado bje pi ke kado bje pi bam kado bje pi duai ublei kado bje le pi krea ila dia ba pi le ke school. Ikwa ai firu balong organize kum balong kini ki nong hikai ke balong lem kini ki snong ba no pi baro ba pi khot enging nget ba firu bilong ubjoi banganang kun mau ba de pi. Baga self awareness. Before giving awareness to others, we should be first have our own self awareness. Ini pun tip show lagi. Lagi tip show lagi. Nginum lah ban kita kiwi ru. Lagi kitbok kedua kita pergi ke kira school. Baik. Kimi kikpa. Kat no ki try sitom. Ban pinbit ban biang yepi. Ban pa yepi ki school. Ngaru kawan dengan siang ngebeduk bah dua tata. Ban kebalaong mandai rang ba asrong. Laong mandai tu we diki alumni jong ni school i kong Andrea la batai ya ka jiksem ngajong i wani ka school kaddo kala penang start kala i kala ketiu i bat mental lalong in nohikai Saint Mary's Lower Primary School kata gede ka duty ka jongi bagi non ka sense of gratitude bagi songo ya na ai bangingi wan tingo ong ki kina school jongi ngide ban tray sitom bagi ban soto ya ka ai ki jeng school ka jongpi Mendai menong balik school dan kimi pa jong pi kinum la than hadu kata bat soso namar bagi wan lagi yang ki bagam dok bejenjar bagum dia teter kinum la tu than em pen soto ya pi ya ka ai kata ga driven demand kai kata ga bela la bedot ga demand ka live jong pi bersawan ka driven demand kata ga diga bedot kam ha yang i baro bagin soto tema pi la da pi la ya ka diga self awareness ya jing soto ka jong pi la ki console lang hak pring ki kena school ki dong hikai kita ai ka lat ka lenti kin plia kin si kita ai pi ka lat ka lenti be bin snoto ya ka ai ka future career ka mama pi fishim kata ka long ber kam hadu kata tai ka jing jongi wadum ai baga jingduk ka long ka jing ya ka jing jong pi mangi paro mane rong ba asrong ba di belong ru i nong no i president yo ni ka school managing committee la ba thu igi ba kanno ka shrong ka contribute nanti ka snong ka iran betalang maka snong ka sim ya ka ownership nak ka benta ban kentiu ya ka ni ka school tadai ka daw mo pi mangiru ka di ban soto ya ka ni ka jingkit clear ka responsibility ka ni ka ownership ka accountability ka bagi ni rangba na do ki long kme na do ki long kpa na do ki rangba ki hak baro ki dong snong ai ku ble ya pi ki dong snong baro da ka jing contribution nga jongpi jing jingno asjang nga jongpi Pidala ban ong ba dam tau sedang banwan rugin man jengkus lai eru am nam ta salary. Kai gedi ka long ki ba ya ong ipi mene kadi bagi organize ya kanu kam bagi la bagi yu lupa ya kai ban sawan hadin. Te kadi geni ka balong don kam tam ka ba don kam ha ka jim jungi ban skotu. Te gini ki kimi ki pa mene lo ong kat no ki kimi ki pa ki treisitom. Ki treisitom na ka banta ban penbet penbiang dah kemudian kita kam je pergi kena school. Kanu kita sitom, manu na pi kanu pi soto ya ke jing sitom je kimi kikpa. Mende kong Andrea loong bagi dia bagi burom ya kimi kikpa, burom bagi noikai, ki belah hikai ya i. Kata ke jing songo kali bandon ke jing mujungi. Bat barbor ke ban kan mau yo blay ke jing mujungi ke man lagaski. Lalu kan mau yo blay seperti nanti. Unsur dekat berpi, unsur don nak kaya yang kejong pi, hakikam kejam kejong pi, hakijing puli kejong pi, hakijing tray kejing kita kejong pi, rekat bagajing don kejong ublay. Di mana baru aki bakran shwa jonga ki ai ngo shyo ublay, kadi ke tageng,
kabang ipun I bangingi don jing ai ngo syo yo blay da kapta ke jing bha ke jing spun bo blay la ai yang I baro te kwa ban biang sa isen ba menne oba nyofo propo persen ki bon school ki wana po betul kra konsulsi namar po betul kra konsulsi jungi ru bon ha ki baduk ya wat ki school ki bukham duna ki fees bagyo ban late maki tama ni dei ban ban give up ya ka ai ka ba ki jing puli ki jungi ini ban pendep ki jing puli ki jungi kwa ai fi ban kwit keu ha ki jing mu jong fi ki bo mana kasni mangi ki kbe ki pa lada ki trai stop ka do noru lada ki jejar ka do noru yu kwa ba ju I bagi kun ngi jongi anda kila he la sad la shai ki sadon ki high position in the society ki sadon ki top position in the society ngi mangi baro ki kimi ki pa ki kwa upta te kanno lele ma pi ki kun be de so sarong ila di bagi kimi ki pa wat ki jikta sto ngi jongi ru kim do ai ga no ki jing belong menempa epi ki school bagi puli bagi nang put start bagi long brio man brio ki jing ngi jongi ka man la ga singi tinga kerpa dia pi baro da barba nam shim hani ka por na jong tanggat ni da barba ga don ko ka project la jong kari ka project jong ka family ka jongi ka bang ju ai ki school baro ki bam dei baro sorry nong baro dei ki school ko mga ai po ka lumsiap lower primary school nga ai ka Bentorba Presbyterian school nga ai ka nong mensong primary school nga ai ka basic banga ka pas class 3 do na basic school hata por ngiru ginumla abro balai puli se ki bar jong ka petharum khra kadang school ko bahajan I puli ka school nadu class A he class rate class A he bat kumta ter class 3 ngaru ka pas da basic school ti kita baro ngidon gijing kidon ke project ka jungi kita ka ying ka sem ka jungi ka family ka jungi ka bangi ai life 4000 system nam tak ki award nak benda ki student hakan ngunu ke school tinga kwa ban ong ipi menda ke singi ha du system arpo arbusan ru nak benda ke jirun kam jaga school moro secondary school ngan ai ke diga award life hojar manu system kata mo dalong MLA dalong minister nele kata kan ai be manu system nak benda ka award bad encourage ki kina school ke jongi ha po ka ni school moro ka jongpi tinga nge ki kina school so ba long ki batipski ki batip lay kan mau barbor jing tip brio ngi don kam tang jing tip brio kam biang ki jing jungi ilai ru long ki khon ki batip yo blai jadi na ta daw to long ki ba organize to soto ila de ki jing mu jong pi kna ba pila ban kiu ki jing mu jong pi na ko por si ko por stang ko pa de ko ba shop ban shong ban bukot ikani ki jing jonga ko ba nong pi kum ni bon ba ki pule be ya kan ki general education the formal education menta ka nong pi ka tu ga ada market the demand driven kam ta dot han adu kata menta la bon bagi kena ke jongi ki beno bon ha menta kan ngadon kam minister ka pe bagi kam buat ki kam pion ki kam chukidar ki kam mali buat ki PhD ru ki apply ki masters degree ru ki apply beno ben yo kam yo jam ha ka sarkar ga long be adu kata ini ben create la ka jong ka creativity la jong kumno ben create ben kinda ben diang la ki jong ki kejat ti dang la ka daw ka sarkar India kala ashbon ma ni ka skill development ke belaban ai pi ka skill ba per nong I pi ngala don bun shop mu health minister po megalia 2 terms men wat dang ye way MRI technicians you have yo na po South India nim yo na po North East ru dang ye way technician ru po ka MRI technician na de ki technician ki bakamlong complicated issue inam bio ngimla men yo nang ni na po North East jungi you have depend with na bar tinga khot ge where pi baro ban sloto e kata hadin ba pas ga class 10 la pas ga class 12 ga jongpi ga e ga la ba pin sem ba pin sok ba de la sha la ski ba pin yeng hala ga jong ki jat ga jongpi te kuble jibon I take my privilege and honor to declare that the food festival cum variety sale of the school Moro Secondary School is open. Dang gidong ba snong ba gidong kit kam jo snong ke bla khot yingi baro ban jero lang hang ni ban sakhi ya ka ni Namar banga kham I Kublai vote of thanks ka mensim ka kemen ka slay dan ai Kublai ano ngam sola shu ten ngalak ban lam kelet hang ni hang kai te sim ya kan ga jing ai nimla ban mudur ya ga jing po jing pieng jam program kum ni lada fikan ma mensim snap amen ni mat te ngalak
kama wala ka tahu mane kada slei dengan su duai man sim on trai rat yang ngan kele hanu ban ai kublei sim ga ni gajing ai kublei kelum lang ya baro bat yang ke school ka ban long gajing terpu om tang ya ngi simet